Pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka channel. Ha kane ka video ngin ïa peit ïa ki 10 ngut ki rangïalehkai kiba ïathuh pynkul ha kane ka La Liga 2025-2026. Lane kita ki top score ha kane ka La Liga 2025-2026. Uba wan ha ka kyrdan kaba 10 u dei u Borja Iglesias. U Borja Iglesias u dei u rangïalehkai na ka ri Spain. Ha kane ka La Liga 2025-2026 u ïalehkai na ka club Celta Vigo. Na ka jinglah ka jong u ban lehkai bha ha kane ka La Liga 2025-2026 ba u la lah ban thep ka saw gol na ki 35 tylli ki jingïalehkai ba u ïoh mih madan na ka Celta Vigo. U player uba wan ha ka kyrdan kaba khyndai na pdeng ki rangïalehkai kiba ïathuh pynkul ha kane ka La Liga 2025-2026 u dei u Robert Lewandowski. U Robert Lewandowski u dei u rangïalehkai ba kynsai na ka ri Poland. Bad ha kane ka La Liga 2025-2026 u ïalehkai na ka club Barcelona bad u dei ruh u rangïalehkai ba kynsai na ka Barcelona. Na ka jinglah ka jong u ban lehkai bha ha kane ka La Liga 2025-2026 ba u la lah ban thep ka saw gol na ki 31 tylli ki jingïalehkai ba u ïoh mih madan na ka Barcelona. Player uba wan ha ka kyrdan kaba phra na pdeng ki rangïalehkai kiba ïathuh pynkul ha kane ka La Liga 2025-2026 u dei u Toni Martinez. U Toni Martinez u dei u rangïalehkai ba kynsai na ka ri Spain bad kumjuh ruh u dei u rangïalehkai ba kynsai na ka Alaves. Ha kane ka La Liga 2025-2026 u Toni Martinez u la lah ban thep ka saw gol na ki 37 tylli ki jingïalehkai ba u ïoh mih madan na ka club Alaves. U player uba bat ïa ka kyrdan kaba hynñiew na pdeng ki rangïalehkai kiba ïathuh pynkul ha kane ka La Liga 2025-2026 u dei u Mikel Oyarzabal. U Mikel Oyarzabal u dei u rangïalehkai ba kynsai na ka ri Spain bad kumjuh ruh na ka club Real Sociedad. Na ka jinglah ka jong u ban lehkai bha ha kane ka La Liga 2025-2026 u Mikel Oyarzabal u la lah ban thep san gol na ki 34 tylli ki jingïalehkai ba u ïoh mih madan na ka club Real Sociedad. Player uba wan ha ka kyrdan kaba hynriew na pdeng ki rangïalehkai kiba ïathuh pynkul ha kane ka La Liga 2025-2026 u dei u Ferran Torres. Ferran Torres u dei u rangïalehkai ba kynsai na ka ri Spain bad kumjuh ruh ha kane ka La Liga 2025-2026 u ïalehkai na ka club Barcelona bad u dei ruh u rangïalehkai ba kynsai jong ka Barcelona. Na ka jinglah ka jong u ban lehkai bha ha kane ka La Liga 2025-2026 u Ferran Torres u la lah ban thep ka hynriew gol na ki 33 tylli ki jingïalehkai ba u ïoh mih madan na ka club Barcelona. U player uba wan ha ka kyrdan kaba san u dei u Vinicius Junior. U Vinicius Junior u dei u rangïalehkai ba kynsai na ka ri Brazil bad ha kane ka La Liga 2025-2026 u la long u rangïalehkai ba kynsai jong ka Real Madrid. Na ka jinglah ka jong u ban lehkai bha na club Real Madrid ba u la lah ban thep ka hynriew gol na ki 36 tylli ki jingïalehkai ba u ïoh mih madan na club Real Madrid ha kane ka La Liga 2025-2026 mynta ka samoi. U player uba wan ha ka kyrdan kaba saw na pdeng ki rangïalehkai kiba ïathuh pynkul ha kane ka La Liga 2025-2026 u dei u Lamine Yamal. U Lamine Yamal u dei u rangïalehkai ba kynsai na ka ri Spain bad kumjuh ruh u rangïalehkai ba dang khynnah tam jong ka Barcelona. U Lamine Yamal u la wan ha ka kyrdan kaba saw na pdeng ki rangïalehkai kiba ïathuh pynkul ha kane ka La Liga 2025-2026. Na ka jinglah ka jong u ban lehkai bha ha kane ka La Liga 2025-2026 u Lamine Yamal u la lah ban thep ka hynriew gol na ki 28 tylli ki jingïalehkai na ka club Barcelona. U player uba wan ha ka kyrdan kaba lai u dei u Ante Budimir. U Ante Budimir u dei u rangïalehkai ba kynsai na ka ri Croatia. Bad ha kane ka La Liga 2025-2026 u ïalehkai na ka club Osasuna. Ha kane ka La Liga 2025-2026 u Ante Budimir u wan ha ka kyrdan kaba lai na pdeng ki rangïalehkai kiba ïathuh pynkul ha kane ka La Liga 2025-2026. Na ka jinglah ka jong u ban lehkai bha mynta ka samoi ha kane ka La Liga u la lah ban thep 17 gol na ki 37 tylli ki jingïalehkai ba u ïoh mih madan na ka club Osasuna. U player uba wan ha ka kyrdan kaba ar na pdeng ki rangïalehkai kiba ïathuh pynkul ha kane ka La Liga 2025-2026 u dei u Vedat Muriqi. U Vedat Muriqi u dei u rangïalehkai ba kynsai na ka ri Kosovo bad kumjuh ruh ha kane ka La Liga 2025-2026 u ïalehkai na ka club Mallorca. Na ka jinglah ka jong u ban lehkai bha na ka club Mallorca ha kane ka La Liga 2025-2026 u la lah ban thep 23 gol na ki 37 tylli ki jingïalehkai ba u ïoh mih madan na ka club Mallorca. Player uba wan ha ka kyrdan kaba nyngkong na pdeng ki rangïalehkai kiba ïathuh pynkul u dei u Kylian Mbappe. Kylian Mbappe u dei u rangïalehkai ba kynsai na ka ri France. Kumjuh ruh u dei u rangïalehkai ba kynsai tam jong ka Real Madrid mynta ka samoi ha kane ka La Liga 2025-2026. U Kylian Mbappe u la bat ïa ka kyrdan kaba nyngkong na pdeng ki rangïalehkai kiba ïathuh pynkul ha kane ka La Liga mynta u snem 2025-2026. Na ka jinglah ka jong u ban lehkai bha na ka club Real Madrid ha kane ka La Liga 2025-2026. Kylian Mbappe u la lah ban thep 25 gol na ki 31 tylli ki jingïalehkai ba u ïoh mih madan na ka club Real Madrid. Ba la pynlong ïa u ban kylla long u rangïalehkai ba ïathuh pynkul mynta ka samoi. Sngewbha ba phin ïa share, like bad subscribe.